Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an khubor bam ta kasngi. Umantri rangba ka jila Meghalaya u konrat ki sangma man ta kasngi ulapelong jingelang ba ki sengnong hikai kum ka MSSASA bat ki weipan. Haringkat umantri puli puthi urakam isangma. Hagani ka jingelang u babu Aristotle Rimbai president ka MSSASA uang ba ka jingetai kala longga basngobha bat I mensi. Hagablaya hello armat Kongsan kajing pendek kam jong kinong hikai SSA bat kajing penkiu tulap da kapi skill structure. Menteri rangba ula kular baka sorkar kan pendek eka kam jong baru kinong hikai SSA wat hadien baka skim SSA kan kot ha ulber arhajar arpendriu bat lakmi lenti baka jing penkiu tulap kan long hapo ka arpsan trik unok pra arhajar arpsan. Urembai ula penpau kajing kemen baka jing sngongu syaka sorkar. Halor kajing kit kli ban penbet iki jing jong kinong hikai ha kajila. Minister Sir Conrad K. Sangma, Hakajing Don Lang Jong Honorable Education Minister Sir Lakmen Rumbui, but ki official naka Education Department nado Sir Vijay Kumar Mantri, Commissioner Haris Ketli, naka Director Jongka School Education and Literacy, SPD, but kiwai officer Jongka Education Department. Nakalian jungi ngi pentip siya baro kinong hikai SSA hapo katila Meghalaya ba ka meeting menta kasni kalong it's a very positive very positive meeting. So today nakalian jungi Honorable Chief Minister ila kren na basyay ba the government will protect the right of the SSA teachers in the entire state of Meghalaya. Kumapitip ba ka SSA kan sakut no ka funding by 31st March 2026. So we are very happy today that the Honorable Chief Minister have made it very clear ba ka sorkar kan yada but kan protect ya ka service jong baro kinohikai SSA. Hakabay day bat kani ka pay enhancement mo kabang nadawa baro asikata. The Honorable Chief Minister ila akren na basyay ba the government will come up with a pay structure for all the SSA teachers in the state of Meghalaya, including the 4 teachers. So to say, today meeting, we from the association, we are very satisfied with today meeting. And regarding the details, what we have discussed, we will disclose in the general meeting, which we will call once we receive the minutes of today meeting. Thank you. Penpau jing skongo ya Chief Minister Badan Buram ujongi hawa ula khat yangi kerke syakane jelang mentakasngi tengi da ka jing skok men ngi layok banwan banyak sngo hi dala ka jong ka skor ka jongi bangin yok ban kren ru akmat u ban wara shibun ki pon ki mat ki ba ngi pen sngo u shphang ge jing jong ki no hikai ki bang ya kendo nakapor syakapor mentala dap shisnam ka jing ki jongi hapo malki ground te lingba kan ge kren ga bangi kwa ban ya kendo I la bunsin ringim shim la yolat mentasngi kala dei ka jing saiso ya ge kren ga jungi bangi la yo ban kren markmat bat I bat lingba ka jing kren bat I til ai hangi katu kan teli ki jing kermen ka baningkong kalong ba ka tulop ka jungi an sapan kiu no shen bat ya kata ulabu ya kapor ba un sapan bana haka arpsan la ne shwa ka arpsan tarik Christmas teul ong yangi bangin ai da ka Christmas gift tengi kermen ya kata bangi penpau kijing sngau kemen haduk atata na kementa u Chief Minister Badan Buram ujongi kabaar kalong kabalai kalong ba ula kularu ba kane kam kajungi kan ne kumne kumbala don na pedengki para kijungi parlok kijungi ki bala ra ya kamat barong hatu kane kakam kan kutno kumne ten rei na kaliang jong Chief Minister Badan Buram ula penpau bahkan numlong kumtah ka sorkari kan yele kat bala bahkan penne ya kakam jongi kino hikai tenemar kata kadau ngi sngo kemen bo Chief Minister upenne lani un yele kat bala ban penne kini kikam ke jongi but ngi penpau ru kajing sngo ka jongi ya Chief Minister haba ulak keren kendiat mene haba ngi la kali shpang ka tet exam tena kaliang sorkar kan sai le shitam ban thau kilat kelenti nak benta ban pensuk ya kino hikai kham tam kitu ki ba lakham san kham rangba bat tang kat tu kan por bakin sa shong thai no
te kanum dan kum kata ka jing ten rei nak liang sarkar ulak kular ban sim khia halor kan ka phang Tahu nak pisu teknologi mal sarkar kan insur kan dan safety security nam taj piu ni tak. nak liang ka jongi kum kino hikai ka bangila observe mana nak jing keren ka jong chief minister ong bakadei ka jingit kle jong ka sarkar ban le ya kata pidei ki breu ki jongi te kadei ka jingit kle ka jongi ngin sim ya ka jingit kle ban le ya kata te takadaw mane habangi yo ban ya sngo hidala ki jong ki skor ki jongi ni kham sngo hun ka man sim bat ngi sngo pengat ro ka jimut jim perkhat Mut nanta pimdat ni isu ba pen tinjar ka jabi macam pinomi sembilan banyak hi. ngi ngin update ya kata ka jing ipo jing panpor ka jong chief minister yong mane 4% tarik u Desember mentau senam hajar 4%. Tingin up ya kata ka jing kular kan. Mo lada kata ka jing kular hoy. Ofisialnya lasi mo ka jing kular hoy. Aka paper work ka slam. Hoy. Ya Kadai. por kumpoi hundam no. Kadai shisha kata ka paperwork te kala slam palat namar nadu men syam senam hajar 4%. Te Oktober arpuai tarik te mentala si senam tam te ka paperwork kala slam palat ka data ro kala slam palat te kino hikairu kila yaling le pisah ten rei wala kataro namar ba ila ai ya ka deadline ka bangin pendap hapo jang atak por tingin up kemilenti da ka ba ngisnguto ba i chief minister badan buram ila keren ka syuki ka jong i ti in pendap ya kata ka jingkularo ka jong i tak khub lai